ha ubnai jun jong menta usnem ka Israel bat ka Amerika kilahiat ma ya ka Iran katba ki jinghiat ma jong ka Israel kilong ki ba kensan ka jinghiat ma jong ka Amerika ki kenthop ya ka jingthmo bat ka jing penyap da kiling son bom bitu ban penpra ya ki lai tali ki khat kana nuklear jong ka Iran ka Israel kala target nengkong ya ki jaka sipai bat kala penyap ya ki kato kat ni ki nong yalam sipai bapau nam jong keri bat kiri stat nuklear ka India ka penrem jori ya ka jing thombor jong ka Israel bat ka Amerika ya ka Iran ha uyayong arjar khatpra katba ha ka jing yalang jong ka Shanghai Cooperation Organization SCO Summit kabadang ya syakmat ha Tianjin China kiri SCO kila penrem jori ya ka jing hiat masipai jong ka Israel bat ka Amerika ya ka Iran ha ubna jemang menta usnam ha ka jing penbana jong ki ka India ru ka don hapdeng kiri ki balai soy ya ka te kerwo ban penrem ya ka Amerika bat ka Israel ka ba khampau kalong ba ka India kamsem la soy ya ka jing tho bala penmi da ka SCO ha ubna yayong tang hadin ki jingsha thombor ha ka ba la penrem ya ka te ki jingsha thombor ka India kala penjenga yalade na ka jing Ukraine jong ka SCO ha ubna rampang ha ka ba la penrem ya ka jing hiat ma jong ka Israel ya ka Iran ka jinglong hapdeng ke India ha ka jing penmana jong ke SCO kala yadai bat ka jing yajan ka banang jor jong ke Delhi bat ka Israel hanrei menta ke India kala kershan teng ya ka jing penrem ya ke Israel bat ka Amerika halor ka jing sha thombor jong ke Iran ka khubor ka bashai bha na ke India sha Presiden Trump ki riu shampang ki dang pit ya ka jing penmana jong ke SCO ha ka bayadai bat ka jing kelumar ha ka jing yadai hapdeng ka India bat ka US hadin ka jing penmana jong utrop ban penkiu ya ka khajna ka ba sanpeu persen ka India kala persang ban pha ya ka kubor ka baklan sha ka Amerika bat ka perlok ba kerpang jongka ka Israel ha kum kani ka jinglong jingman ka India kala penpau da ka bas ngabjar ba kala labit ban persya ya ka Washington DS ha ki jingyalang jong kiri ka perthai ka jing penrem jor ya ka jing thombor jong kile no ha pahalgam bat ka jing thombor bat kile no ha ka perthai hadin ka jingyalang jong ka SCO ka jing penmana lang jong barok ki record jong kari kil penrem jor ya ka jing thombor jong kile no ha pahalgam ka jing penmana kalong ba barok kiri ki balong record ki ai ka jing snewlem sha ki bahing hasem jong ki bayap bat ki bemensau dei ban pengat ha ka an ya ki nong le kam snew bat ki bayarap ha kum kini ki kam thombor kiri ki balong record jong ka SCO kilong ha ka jing penmana jong ki ba ki chimkhia ban ye kon persya ya ki kam le no kiri ki balong record kilong ba ki ithu ya kwanta jong kiri bat keyboard badai page jong ki ban ye le persya ya ka jing ma na ki kam le no kani ka jing penmana ka balawan ha ka jing don lang ka Pakistan lashim ba ka dei ka jing job ka bakraw ya ka India